Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Katanat Pule Puthi jong ka Sarkar Meghalaya Lingbao Commissioner and Secretary Education Vijay Kumar Mantri IAS kalapantip shiki Samla Pule bat ki kmi kikpa halor ki jaka bane ya ka examen CUET. Hakabay day bat kani lapantip ba ka Sarkar jilla kadang yai beteng ban ya trailang bat ka National Testing Agency ban penbu ni ki jaka banle exam nagabanta banle ki exam de ki core computer. Ka NTA kala pediang ni ka jing e bat kala trailang bat ka jilla ban penlong bet ya ka examen. Nakadaw jong ni ka jing trailang lala ban penmi lai tali ki jaka examen ki balong ha St Mary's Higher Secondary School Shillong ka badan nyop ho tali ki core computer ka Shillong College Shispa tali ki core computer bat ka Shillong ITI kumba arpu khandai tali ki core computer. Kini ki jaka thamai kin pensuk ki khana ki bangat sajngai banle exam dak ba sha pen kan riapan she ki jaka ki bajan kat kum ka jingya thu na ke NTA ki don hadu khatwe hajar lai spa khandai ngut ki Samla Pule ki bela penrung kerteng ban shim mentah ka examen kaman sedang nadu ka khat khandai trik ujemmang arajar atusan na ki tei tang shi hajar lai spa nyo pun riungut ki la pha Guwahati kat ba ki weipat ki ngat hapo ka jalahi Shu om dan shu ki Samla Pule na Meghalaya ki bahap lej she ki jaka ki bajngai tam ban shim mentah ka CUET UG ki Samla Pule la shabu a Shillong tura bat Guwahati kani ka jingya kandu jaka bathamai kalapan bana lupa da ka NTA lingba ka email lane ka message lane baro ar ka Sarkar jilla kadang yai trai bat ka NTA ban pentikna ba ki Samla Pule baro kinyo kalat ban Thoh ka examen ha karukom ka basuk bat ka bayad bet